Kinongelam Kahinyau Trap Integrated Territorial Organization Hito Shillong City Kalalet ra ikijing ut jeng kipat ba asau Chief Electoral Officer DBR Tiwari haka khat nyau tarik rempang persya yakinong kit kam ke NPP Hawas Jante Hills ki balaya lamba kala yakinong tap vote hak keleng kisnong ban vote yaki kertong ke NPP kenang ban penrung kerteng yaki haka skim Pradhan Menteri Awas Yojana Gramin PMAYG Namar ba u CEO umdan ha office kila pen khamti ha personal assistant jong u. Habakran shikila thai khubor usamla balaji jerwa general secretary ulaong. Don kinong kit kam ke NPP ke bayalam bakla ya ki ba lingba ka scheme PMAYG bakidai ban thep ya ka vote ha kertong ka party khnang ba ka kerteng jong ki kan mi ha ka ni ka scheme. Ulaong, kani ka jingle kinong kit kam ke NPP ka penkhen ya ka model code of conduct ha ka por election ban amla ban pediang ya kum kini ki jingle. Bapak Najib pelan batai kat cuma kenduk jumpi ya Chief Electoral Officer. Mah te ngi kum ka New Trap Integrated Territorial Organization. Mah mata singi awan mata sini po additional secretariat ban kenduk ya BDR Tiwari le setang ba umdan pan. Te ka jingwan jongi mata ka singiru kolong ba ngiwan bu complain mah ka formal complain against kini ki party workers shani siapa West Jante Hills Lamar Balai dakani ka scheme PMAYG kani ka Pradhan Menteri Awas Yojana Gramin mah te dakani ka scheme ki penbit ki breu ba fide ban tap kita ki candidate jong ki mah ada fitap kini tika kerteng jong firu kan mi EA hapo jong kani ka PMAYG bat artaru kinyo preference ru nang tapat ki hablek mi ru shu MLA ban yo ya kani ka scheme te kani ka long ka gross violation mah ka model code of conduct jong ka election commission of India ro te ka long ba hakata kan nong rem hi ngiwan menta ka singi hang ne ban bu kani ka formal complaint amar balai shani siapa West Jante Hills kini kilabun ki complain iyo ki complain na ki pajba himo ki phone hi ki pajba bakaja kunta te ka dei shisha na amba mo ke ka bakita ki scheme bang iyo lamba jong ki MLA andre kat kum ngin pen syai pat ka PMAYG kamde ka scheme bawan ka di ka centrally kamde ka state funded scheme andre ka di centrally funded scheme de ki ya kaniro kadan la kajong ka rukom trekam ka rukom sami ki beneficiary segini ki ya kani ka skip de andre hangne pat ngilap bang iyo sngo mo ba kidan kita ki breu ba ki pen thame ki breu hakata ka rukom ba lada fitap yang ngin yo unta fin yo kita ki benefit kan Tiga kita kani ka parti juga balik amnya. Katkum ka jing complain jong ki breu mah ni yo complain ni ki breu kalong ba kidai hi na po ka ruling party kata kalong ba ke NPP hi Tiga ka igiting kuat NPP. pai ma nakaliang juni te lada kade ka rumors ru ngi kwa ba kum kani ka jat kam de bandan dah khanang ba ki paj baru kidai ban suthu ba kani ka scheme kam de ka ba kadi ba kidapet ba lada fitap vote yanu ru finyo kani ka scheme handrai kani ka scheme kalong ba ya barok khot ya ubaduk wi basuk ya bu ta barok khot kidi ban yo kani ka scheme khamtam le sapo ki thain nong kondong le mo te nakaliang jung ni ru ngi kwa hi lada kalitang ka allegations nakaliang jung ki pai baru ngi kwa yu chief electoral officer ba un pet investigate ya kani ka matter kadang ba ngila ban ensure ya kata ka free fair and clean election